kawai ka jingjia ka basngop si, ha ka shiteng senya jong ka khatlai tarik jeliu arajar arpulai, wei urang ba ulang ngam jelop hapo jong kawai ka wadut, ka baharut ka surok National Highway 6, ka badan hadaun gate nongpo. Kani ka jingjia kala jia hadin ka jingther jong uslap ubajur, kumbalai kenta ha ka janmit jong ka khat tarik jeliu arajar arpulai. Bat ka met utei urang ba, layo bansei hadin ka jingwat kumba arkan tatam da ka jinga trilang ki pat ba nong shong shnong ka umlang kedai. Laya thu ba ka ka jingjia ka jia kat ba utei urang ba harengkat laingut ki paralok jong u ki dang shong ri ya utei uslap ubajur harut ka ka wa bat utei urang ba ula kelen shadin bat hap ha ka ka wa dut bat ki paralok ki jong u ki persyang ban ya wat ya u Henry Kim Shem hadu ba ki pat ba ki wan ban yarap wat bat la shem ya ka met utei urang ba hakmat ka kherdop jong ka District Session Court Ribhoi District. Hadin balayo se ya ketika met urang ba na lara Shah Civil Hospital nongpo banle eka postmortem. Wah.